shot me down, bang bang. Dan sedang menteri stam na jong hite long ka ngila hite ban poi sakata ka ba ka e ka bangi thrang ka e ka bangi kwa ken bangi pergiu ya kene ka kam DJ. Kanu kam him de tang DJs they feel like kanu kudu long dale na man same long be like serious can with the job which you do they can care about from Nakajing don kiran san social media ki baper ngila ban yo I bagasap jong ki kon samla hang ne jala ilala ban pen saprang ban pen pau perthai ya ki sap ki baper bat kalayarap ya ki sikat dai namar bon ki bre ki bala itu lingba ki social media te ha kane video ru ka dai halor sangut kita ki DJ ki bangi jutep ya ki DJ ki ba jutep ma ki yeng khawai la ne ki concert ki baper te kini ki DJ ki ba ngini kandu batasi ki dai ki DJ ki barang sedang ki barang sedang ki don ru ki DJ ki bala khamrem hakane ka kam te hakane ka jo I ka video I don ru I wei DJ kan thei ta DJ Fifi I bala tre hakane ka kam I bala le hakane ka kam la prasnem I menta ringkat bat ki kam ka bai don ru bat hakane ka kam DJ ru bat I la dep ban wan sim menta dang shan haka North East DJ battle ka badang pelong ha Arunachal Pradesh te ngini kan du bat ki ban ekran bat ki halor ka kam DJ kalong kumno hakane ka jo ka bamenta bat ke ei ka jing ka jing tumu ka jong ki ling ba kane ka jing jiet jong ki ya ka kam DJ bat kumno ka kamai ka ji ling ba kane ka kam Kam DJ first of all de nan ongkum no de naka jingpet yiki music ki jong first of all de jong u alan uka tinga smutanat nga shit nga bentu tinga itnat ka taka jing long jong u haba u perform tinga nga kwa ban long kumta ken apa ba pisang man pick up DJ na yeng ki amono na yeng te ki klem support re manu roban de ha tat ha kini ki snem ki ba let mentala arsnem ye ki sedang bantip ken ba kumno nga perform ba kila I la bun ki video jong ki show ki bangayo te de hangta ken ba ken sa don kata ka yumo ken sa support ne yeng nasam dangi sedang menteri stam na jong hite long ka ngila hite ban poi sakata ka ba ka e ka bangi thrang ka e ka bangi kwa ken bangin pergiu ya kene ka kam DJ namar mo sangnya po mi khalia jong hite kim long ka government ru kam pat don ya kata ka support bat kim pat ithu ba yengi kum kita ki DJ ken being a woman DJ dia kan dulu igu woman DJ na ayu do hoi nga la kedua ya po shlong ya I DJ Dafi hang ni po shlong te ki dang duna hoi ya ki shendang te long kibun tangba for menta na benta ki ken te long ki dang duna does it make any difference between a male DJ and a female kan kajupet yes kadon nama long ki shendang ki khamlong nong kum no ki kamlong slur kamlong dering ya kata ka ba ki kin le te ni kin thei pat ni ha pakhat ting na karyam ka bejungi ting na benta ukraw ting na mable ki bun hang ni po shlong ting tang na ki crown ba ngi pet ki crown ba ki breu ki bawan ki don ting ki balong kum ni kum tai ngi pet ki la long nervous bangin ban tem e ken tik senang pat ki long sisin ba le tem be ken ki ya be la long open be ken ni ken thei pat te long kadon kita ka bangi hapan perkhat ken if you expect to learn any competition that what's your preparation for it? First of all ngam let na benta ka jingjom ngalet na benta ka experience ngakwa ken bangan pet chathi ka long kumno ka ta ka iyo mo te shani ka pher kan ya don ye ka ta ka jing pher tabalong ngakwa ban experience thiken kamde ka basuk ya long khamtam nga ngadi ka brio ka ba letre le kita man kasngi te kadon he ki por ki bangala bangan shim ki show por banga kelut ngashim por bangam kelut te ngam jushim tharai danga la hi bangan iu te ngan continue ya kan ya
ngata dang dan hi shisnam arsnam mentang anang dan arposnam tangadong masong asa arus nong stan te ang represent ru nong stan ang anang late second year menta BA apa Sengkasi College anang pass out beka 12 mentau snam and then mentang anang dang kapras nam ngate dang mentang dang dang tang hapo shibanai tek anang sedang ya kenya like anang pass out na po DJ school ka badan ni po resentia ang ka kerteng nyo ka DJ school ka di machine studio ngaru anang sedang like kenya ka first experience jonga bang litem kenya ka battle like first ever competition jonga ka jingem dang ala kambyang kenya ka kay ka bangale kenya menta te sepelan side business tengah kumju hi marngi wan kaju ka studio tiap pas lang te ngaron nang shibnai biju kani ka yuru kadika first time jangan bukan let you can dong let compete kene dadap degree menta balong akwa long banyak shisong komputer long akwa kan mas dang at least do something there. So guna mata for this competition excited ko wiru and then nervous ru namar ki boni ki bakam senior terus pakarang day yang atas second time menta first gede hapo DMF mate long excited he and nakalyang ru don he katu kan ni ka jing ka dere jing siar ngamet like ko he kan ni kalau ngaru ko ilali ban experience mang lang susdang am like ndi tang shilong te ko he ban experience sabar fi experience kalong no sabar kayat kumno yai tengah ru kaju hi nong long excited long ba apa mo ta si mar ba nyo item sabar perform sabar nyo pet mo kalong no long kargom DJ sabar mo long kalaban pair mo ni ha ni komon ya yujungi kan silong jungi Mainly kan ki event bingi organize menta sete siapa itan dengar kedai ni menta bangin promote yaki upcoming DJ sih kan mawa buan bah Shillong ki DJ sama ki yo ke platform bikin tam ki club sih ke ngilak julek mensuah apa Shillong kayat bah kan ente bah kayat ni mera bingi kamai ke pisang long kayat bagi DJ ki bala one compete hang ni kila ke paham ta through kan ke competition hi kila yo ke chance bikin perform an ki beri kila itu ki han kila kamai bhan kan ka karya kan DJ karya kamde ra ba long ban chu dem kumto chulet dem ba without earning kumta kamde kan ka de ka hi ka karya ka ba byang kanu ka kam him de tang DJs le feel kanu kudur long dale na man same long be like serious kan with the job which you do they can care about from yes it is one of the best career when expire DJs thing I'm very first of all I'm very ready when help ki ba kwa kan ben learn ben let sabar ngasi alam hin ru maswa maybe ki barang susdang ki pampat julet DJ school ru kila ben call hi yang the number ngatrai sangan sebut ha ujung fi kila ben call and they can come anytime we will ready to help you guys. Money can't buy your love. I guess I didn't try hard enough. But we could work this like a 9 to 5. Stage name jangan ada DJ Julian ngelas tang manle DJ nado Hajar Khatsau hato por ngarang Khatsau senam hato por bangarang sedang manganle chu sedang hina ka laptop hadian pat ngam sayo bangan tam hagini ki club ya kan competition mentaru ngalet na menta bangan yo experience na menta ka career jangan na menta ka recognition inspiration galong mga pet kini videos jong ki international DJs te galong inspiration naki jong mostly te jingrai banga sistem ngate kilong open bed kilong laban ki Bollywood ne hot ki membatan ne ki EDMs ne competition te ngala compete la bun sin hi la sedang do aja ka kendai bat ngala audition bentaru bun ki competition kiba long hapo joa ye kam DJ tengenum la hi ban batai nomor dan teng ni syak khat teng pada kibri kishim sting no
number one kan dia main long bikin hap sedang ben dagi lak tak ketia. This is Q mah. Ini di Q, new Q means buat layak ke track untuk te pihak kuat ben sedang nang tu ke poin bas track mentan su hak fin hak tan di jog wait untuk sedia. Tan hai tu poin flyer untuk layak tu poin exact kenyap ni dia hot Q means ben exact tu track. Mental layak itu ke beat untuk kita belak kenyat asal layak ke beat sepelih kalau betul mah ini di low means bass di red ni ke bass kalau red and this is mid but new high so high sitigi ke high low and mid jadi ini very important if that mix mah ki effects part kita kini kita ni di loop means benculuk tu and effects kenyat ni tu dan berlayak ke track entah echo means high hang dia baik mentan kami starting jangka music kan long duduk point back betul di flat back Q ya hot Q lah dan tu lah sedang kata ke beat nang tas dan sebelah Dia kuat bergaya je track part kuat ben loop. This is loop. Dia kuat ben perih je ke loop. This is Q loop. Ya.